Ha ka janmiet jong ka 18 tarik Risaw 2023, katba ki ktem ïa bam ïa dih ne ki dukan kiba long be-aiñ pyrshah ïa ki kyndon aiñ, ki dang snem bha kyndit kynsan, ki pulit ka tnat Excise ha ryngkat bad ka Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Nongthymmai Unit, ki la leit ban khynra bad ban kem ïa ki kiad bad ki jingdih buaid na Thembasuk ha ki thaiñ Madanrting. Ha kane ka jingleit khynra, ki pulit ka tnat Excise ki la ïoh ban kurup ïa ka kiad be-aiñ na ki dukan jong ki bar jylla kiba la die sha ki briew. Bad na ki dukan jong ki la lap ruh ba ki don ki katto katne ngut ki briew kiba dang sngewbha ha ka jingïabam ïadih. Na ka liang ki pulit ka tnat Excise ki la ïoh ban pyntip ba ha ka jingkhynra ki la ïoh ban kem ïa saw ngut ki briew kiba don kti ha kane ka kam bad ki la ïoh ban kurup ïa ka kiad saw kumba 7 litar, ka beer kaba 650 ml, kawei la ïoh kurup 23 litar ka beer can, la ïoh kurup kumba 13 ka can kumba 7 litar shiteng, bad ïa kine ki jingdih ba la ïoh kurup yn sa aiti ha ka ïing bishar. Bad ïa kine ki saw ngut yn shah khot hajir ha ïing bishar. Na ka liang ki nongïalam ka HNYF ki la ïathuh ba ki bun ki dukan ha kane ka jaka kiba ju die be-aiñ ïa ki jingdih buaid, hynrei mar ïa sdang ki jingkhynra ki bun kiba khang noh, bad na ka liang ka seng kan sa ïaid shakhmat bad kem ïa kine ki bar jylla. Kiba ngi ïoh na i ka seng jong ka HNYF, ta ka Hynñiewtrep National Youth Front mo. Lyngba ka jingtreilang jong ine i president, ki general secretary baroh, ki members kiba don ne. Te ngi na ka liang Excise Department ngi la ïa wan na DC office bad ngi la ïa wan conduct ïa kane ka raid duty hangne ka shnong Thembasuk. Thembasuk. Bad ha kane ka jingraid jong ngi ngi la ïoh kem saw ngut ki briew ba la don kti ha kane ka kam. Ki restaurant bapher bapher ba don hangne. Te bad kine ki seizures ki long kumne, ki kiad saw ba ngi ju ong IMFL, kiad saw ki la ïoh kynrup kynthup baroh ka poi kumba 7 litar. Ka mut ki bitor quarter baroh ngi la kheiñ ha kajuh, baroh ka poi 7 litar. Mo, nangta ka beer ka poi ar, ka beer kaba 650 ml kawei ka poi kumba 23 bitar, 23 bitor. La jan kumba ar case. Bad ka can pat ka don kumba 13 bitor kaba long kumba 7 litar shiteng. Te kine ki dei kita ki seizures kiba long ki dang ïoh ka sngi. Bad nangne shakhmat ki dang bun ki seizures ngi ïatrei lang bad kine ki seng nangne ki kwah ban ïa ynduh ïa kita ki kam nangne ki ïa cooperate, ngi cooperate, ngi cooperate. Okay. Ryngkat ka jingïatrei lang bad ki bor ki ñiaid ba dei peit jong ka Excise, ngi la wan khynra hangne, ngi la wan khynra hangne hapoh ka jaka Thembasuk ba hap hapoh Madanrting. Namar bun ki complain kiba ngi la ïoh ha kaba ïadei bad kine ki kam khaïi kiad be-aiñ, khamtam jong kine ki briew kiba nabar ki nongwei, kiba wan khaïi hangne, kiba leh ba heh, kiba khaïi pleng peit im im peit peit beit kumto. Te la man ka por ngi ju ïoh kita ki complain ha kaba ïadei bad kine ki kam khaïi be-aiñ. Te lada phi peit ha ki por ba mynshuwa, khamtam ha une u snem ngi la dep wan khynra teng shisien ha ki lain Motphran, ha ki lain Ïew. Te da la dep nangtu ngi i ba ha kitu ki jaka ruh khlem don ba wan khynra ha kaba ïadei, haba ïadei bad kine ki kam, namar ka la paw hapoh social media, hynrei lyngba ka tnat ba dei peit ka khlem ïa ïaid shakhmat. Te sa shisien pat ngi ïoh ka jingcomplain kaba ïadei bad, ha kaba ïadei bad kane ka jaka. Te ngi la leit ban buh da ka complain letter sha i Superintendent jong ka Excise, Bah Robert Diengdoh, ryngkat ka jingdon lang jong i Bah G Kharmawphlang. Ki la kloi, ki la ong ngin ïa pynbeit ïa ka sngi ha ka por kaba kylluid ba ngin ïoh ai hiar ban khynra ïa kine ki kam be-aiñ. Te ka jingkhynra ka jong ngi ka la long kaba seisoh mynta ka sngi. Nga ai khublei ruh ïa kine ki officer kiba la wan mynta ka sngi ban ïa khynra ïa kine ki kam be-aiñ, ki kam jingkiad hangne. Te kum ka jinglap ka jong ngi kaba mynta ka sngi ki la bun hi ki mar kiba la ïa shah seize ha mynta ka sngi. Ki don ruh ki katto katne ki dukan kiba la ïohi ba ngi la hiar ha kane ki kam, ki la khang wut wut, ki la khang noh ki dukan, ki la beh noh ki briew kiba ki shong hapoh. Te na ka liang ka seng ka jong ngi ngin ym shong thait, ngin nang ïaid shaphrang, ngin ïaleh katba lah, lada ngi ïoh kano kano ka jingujor, ngin ym ailad ïa kine, khamtam ïa kine ki bar jylla. Lada ki Khasi ki die kiad ha kane ka jaka ka jong ngi, ki hap ban buhrieh da ka jingpyrshah. Une u briew uba nabar un wan leh donbor ma u ha kane ka jaka ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, da lei lei ruh ngin ym ailad. Hangne Thembasuk katkum ka jingdon jong ki dukan kiba ngi la ïoh ka don kumba haduh phra khyndai tylli. Te ki don soh kiwei kiwei ruh kiba ngim lah ban ïohi, kiba ngim lah ban tip, khlem ïoh kano kano ka information kaba ïadei bad kata. Te kaba tip ma ngi ka don beit kumba phra khyndai tylli.